Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu bosong morway. Kumamia. Wat mundur li min em temian mea. Nam kumta ti mayai hapun sai soal nap kin chong mea. Nah, kertang komplit. Tempat jing em jong ma. Incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. District Magistrate ka East Jaintia Hills District Manish Kumar haka nyautarek rempang arjar punrio. Ula penmida ka hukum ka bakhang sisendon ya ka jingti doyong bian. Hapo uput usam jong ka sinong tangsko. Hadien bakalaja ka jingyap ki nong belati doyong hadu arpenyongot kat hadu mentah. Hadin ka jingbetai bom dynamite hapo ka kremti doyong bian haka sandarek rempang arjar punrio haka por kumbak hadway bejemen step. Daka bapentrekam yaka bor ka ikhtiar bala penko bor hapo ka section 163 jongka Bhartiya Nagrik Suraksha Sanhita district magistrate ulamana tinge ban yelumbrio palat sangot chaneng hagi benta jongki kremti doyong bian ki badan hapo ka sinong tangsko ladno tangki bor sorkar bat ki bor pahara ki badan haka kamram. District magistrate ula batharu ya borok ki magistrate ki bala syapin khamti ya ka kamram kin long ki bapet ngor bha bat kin pelong ru ya ka jingjurep ha keleng ki benta jong ka thangsko kin kurup ya ki kali ya ki machine ya ki tiar bala pendon kam ha ka bati doyong bian bat ban pentre kam ru ya ki kendon an persya ya ki tugi bedon kti ha ki kam bian katkum ki kendon jong ka Mines and Minerals Development and Regulation Act bat ki weki rule ki bayadei bat kanikaan. Ula batharu ya ki magistrate da ka jingerap jong ki pulit kin itu kin thuet bat kin kem ya ki traipar ki nong pentre ki nong bay pisa bat ya ki breu ki badon kti ha ki kamti doyong bian bat ban korupru ya borok ki tiar gitar ki badon je dei bat kini ki jat kam. Shushu district magistrate ula mahamru ba kinu ki bapenken ya kani ka hukum kin ngat ha ki jingsha pensitom katkum ki kendon jong ka an. Namar ka jingker ki jong ka kam kani ka hukum kan trekam no mardor tat hadu banda penbana da kumoipan la pentep district magistrate ka East Jaintia Hills District.